ngat ïa u Raju Rajbhar uba don kti ha kaba pynïap ïa u Bah Kynmawnlang Dynok Nonglait na Erpakan da ka case number 43 bad bracket 5 2024 U/S 302 IPC. Kane ka case ka dei ka case pynïap briew bad kaba lah ban shah set phatok shita jingim. Rajbhar uba long u nongtrei jong ka RN Sharma Hotel hapoh Erpakan ba u la don kti ha kaba pynïap ïa u Bah Kyrmen da kaba tied ïa u da ka lyntang ha ka 11 tarik mynta u bnai ha ka por 7:30 hadien ba kine ki arngut ki la dih ïa bam bad ki la poi shaduh ka jingïakajia. Une u Raju ba dei u nongshong shnong jong ka shnong napoh Assam u la ïathuh ba u la tied da ka lyntang ïa u Bah Kyrmen bad u la khlon khrup hajuh u Bah Kyrmen bad ïalade pat u la phet noh bak na katei ka jaka. Hynrei hadien ba la ïoh ïa ka FIR na ka liang jong ki bahaïing, na ka liang pulit ki la thwet ïa u bad ki la ïoh kem. Bad na ka jingtohkit ka jong ki, une u Raju u la phla ba u la leh ïa kane ka kam. Katkum ka kyrwoh khubor ba la phah da u Additional Superintendent of Police Ri Bhoi District u Bah R Jyrwa la ïathuh ba u Raju u la phla ba u la leh ïa kane ka kam ba u la leh hi marwei. Bad kumta na ka liang jong ki pulit ki la kem bad ki la pynngat ïa u ha katei ka case kumba la kdew haneng. Ka section 302 jong ka Indian Penal Code ka ong ba kino kino kiba don kti ha ki kam pynïap briew kin ngat ha ka jingpynshitom da ka jingshah pynïap lane da ka jingshah set phatok shi jingim, kaba ïaid ruh ryngkat bad ka jingshang kuna lane ka fine.